Kani gadega pati CCTV. Kakhon hinyo trap National Awakening Movement khnam hapok jelam jong president ba pendap saibon but working president ba adalba nangrum bolong ru MDC jong kajaya constituency ringkat kiwedi kit khot jong kaseng hanne kasngi ka khalai tarik unok pra kelej ban IT ko dor khas so menteri rang ba kajilla Dr. Mukul Sangma bandawa na sarkar ban penkala no ya ka bha thungkam ne ka reservation policy hakani ka jingnai kinoi lam ka khnam sha main secretariat hanne kasngi kemsham lai kendo yo menteri rang ba namar sham ladan komta ka khnam klai kendo no yo sambot menteri rang ba kajilla Dr. RC Lalu ban IT no u ya kani ka dor khas habai krem baru ba pendap saibon hadin kani ka jing kendo bar ka sarkar ulai tho ba hakani ka jing dawa ban penkala no ya ka bha thungkam kajing dawa hi kolong ban bha no sanpho nak sispa shaki samna khasi ba jantia kat bay ki jai ban reu garo ki ba khamtuna kajing bun breu de ban bha no tang lai pho nak sispa uba pendap saibon la ong ro bakat kum ka bha kam ka ba baro shikata kalong ka jing do jimun toy ki samla khasi ki bawan kham shakhaman ha ka jing pule kat ba ki samla garo pat kimla tang ban pendap ya ka jaka banaj pule shabar ha ka course engineer ni doctor bat kiwe de ki jing pule ungni nong ilam jong ni ka seng san pathai ulong baka khnam kadawa jorru na sarkar ya ka bha banit puli ki line ba fer badai ban ano proper percent da ka bakan thop lang no ya ki garo khasi badjantia ha ka wei ka bha kani ka jingdawa ka jungi ka ba ni la dawala aslam baros kata dari por menusra jong sang dalang ka dalam ke siu ka menta ni na ka khnam bo ni ai budien ni ka reception policy ka bangi bakla no silyang sa kala bar ka bayan jor nantale jingi ka tungka population ke jeng bun pa jeng ni so ba nila donok sekolah te kuntang nila wan ra amta laka nika memerdam sa government ba kade ba lakum kan khamle no khamploy kani kam nomor ba kam kalong ka bakerki bad ni labu hak ka sarkar ya kini ke jeng dawa nak le ni bade ban penkelana udo ban review kan ka reception policy job reception ban I know ingi ki khasi chantia 100% bari garu 40% katangi khanya ka population marni khambut pa ni khasi chantia te kabaar kalong ba ban penduk no ya kaneka kari over bakini ki garu habakimla kumentau snam bakin pendap itu di post kemudian kari over sa way 4 te gedung i jawaban penduk no sendan ban nangta sakawai pan ke kebakasan kalong ba pi kumba kalong ta ka puli kadang le balik puli engineering puli medical pi di pentrekam dakan ni ki apply dakan ni ka jo ka job reservation policy haka jaka balik puli dengan semun ong ba mentang lebu ru sundan ka jing dawa ba badai ban penduk no sundan ya kani ka jing pentrekam ya kani ka policy haka balik puli sabar puli engineering ba puli medical Kani gadega pati CCTV.